kpa jong ka Sonam u Devi Singh u la kyntait war halor ka jingdon kti jong ka khun jong u ban pynïap ïa la u jong u tnga, bad u dawa ruh ba ïa katei ka kam dei ban tohkit da ka CBI. Shuh shuh u la ong ba ka khun kynthei jong nga ka dei kaba hok, bad ngam lah ban ngeit ba ka khun jong nga kan leh ïa katei ka kam ban pynïap ïa la u jong u tnga. U la ong ruh ba ki la ïa poi kha da ka jingïamynjur lang jong baroh ar ki longïing. U la kynnoh ruh ba ka sorkar Meghalaya ka la shu thok naduh ba sdang, ka khun jong nga ka wan sha dhaba ha Ghazipur hynnin ka miet bad ka la kren ïa u hynmen jong ka. Ki pulit ki la leit sha dhaba ban rah ïa ka na katei ka jaka, bad balei ba ka khun jong nga kan leh kumta ïa katei ka kam. Ki pulit ha Meghalaya ki shu thok, ka khun jong nga ka poi ha Ghazipur da lade hi, bad kam shym la shah kem ha Meghalaya. Ki pulit Meghalaya ki shu shna ki khana thok, ong u Devi ha ka jingkren ha ki lad pathai khubor.